tolong ka jingkela ka bapikwa ban yo I haka perthei kepala kerenda Mahatma Gandhi ka jingkela ka bashisha ka sedang na syapo jompi lada pikwa ban yo I ya ka jing I ya ka jing snaurit bat ya ka hok haka perthei sedang da ka bapenlong met ya kita ki jinglong kalat ka babhatam ban yathu lupa ya ka lawe kalong ban thau ya ka jingpho snyu Kim Julong shisha tang lengma ka jing kermen Kidon kam ya ka jingle ka bathmu bat ka jingthmu tolong unong shna ya ka lawe jompi thau ya ka lawe ka babikwa lara fishushong klikti bat chupo asnyu ya ka jingkwa jompi kata ka jingpo asnyu jompi kanom laban wan hakajat jompi Henry fitan kampan yeng bat ban wat hi dalade ya kata ka jingpo asnyu ka jompi om barok kibayat kai kilong kibaca ke jinglet jong ke jing imbun sin kai yalam yangi na kalenti kabala syak ban ben pediang ya ke jingwat benya namar wat haba kalenti la I kumba kamlong ka basyai Henry haman la ki sen jam ki la ban yalam sya ka jinglap ka bakham jeliu haga jing mu jongi teng teng haga jingyat lenti jongi haga jim jongi yo I ken ba om dan bayat lenti na kata kalenti ka bang yat ba teng teng haga jinglong jongi kung beru ni skeu do jingkermen ni skeu do bat ni skeu ar tatino ba teng teng kaneka penlong yangi bangin pai dinno Henry tang uta ubru ubayai ne scam ha kata ka jingyat lenti jongi suki pasuki kita ki babun kin stang ban but na den jong namar kata wat skeu ba phila ja lenti ha ka jiat lenti jompi kan mau kat ba fidang yat kat ba fidang beteng ban yat ka jing let lenti jompi kampat kut kentien ka basau ka ba ongkum ni kam dei ka e ka ba jia ya phe Henry kumno fi shim lene fi le ya ka kata ken kalong ka ba kongsan ka ba tho da u epic tedos ki jing e kilong ki bomla ban kiar Henry ka jing kan tho jongpi ka batai ya ka jing mi jit ya ka jingla ban sya bat ya ka jinglong ka babha namar ka jingmut ka jing berkhat jongpi ka panwandur ya ka jing shisha jongpi kumba ka ktin ka ong ngimla ban khang ya ki we ka e ka bakin berkhat ka e ka bakin keren syapang jongi Henry ka e ka ba ngipat ngipai lani ngile da kata ka e ka ba keren sipang jungi kata kan define lani kan batai ya ka jing im jopi namar kata sange ban commitmenti baki wekin keren bahai pi namar ka dauba jong ki jing bom sup jong ka jing im jungi ka long ka jing commitmenti ka kentin ka basan ka ba ongkum ne tu le ya ka ba de om ya ka ba suk ne ka ba paunam Ken parang ko ongkum ni do what is right not what is easy nor what is popular kabala tho da Roy T Bennett ka jinglong hok kalong konong rim jong ka jing im kabadan jimut tu yeng scam ha ka jinglong jongpi what haba ka lenti jongpi kala ban long marwe lani kata ka lenti ka bapiat om dan bayat lenti na kata Henry tu yeng scam namar ka jingle hok kan yalambet sya ka jingsuk ka ba syapo jong ka mensim jopi ka kentien ka ba Henry ka ba ongkum ni ka jingkemen kamdei ka ka balapan kre lupa ka wan na ki kam jongpi ka balak tho da udalia lama uwaina kinong ilam niam jong ki Buddhist then parang ka ongkum ni happiness is not something ready made. It comes from our own actions. Kajingman basisya kalong uso lengba jong kita kajingjit ki kam bat kajimut kajing berkhat jongpi. Tu ai ya kata ka keper kawatan hapo jongpi da kajinlong babha bat kajing sngomu. Ka kentin ka bahenyo ka ba ongkum ni kajing job kamdei ka bakut. Kajing bamla kamdei kajing yap. Kadai ka jing slur ban beteng kalong ka bakongsan. Kabalat ho da Winston Churchill.
larangi pule ya ka hakin English hakin tin original hakapala tho ya ka ongkum ni. Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Ka jing bom la kam dei ka jing kut, but ka jing job kam long ka batikna. Ka ei ka badan kam jingi ka long ban kut jing mut. Haka ji imu jompi ban yai beteng bat ban yai syakmat wat hapdeng jong kita ka jing syarem haka ji imu jompi. Dan ko ka kentin ka bas ngut nat ba ka ongkum ni ba ka jing job jong ubru kam syong ha ka jing sedang jong ya ka no kam. Henry haka jing long tista jong ban yai beteng bat ban yai le bat ban yai minat ban tre bat ban pendep ya kata kam. Kan mau kam dei ka jing sedang jong pi ka baton kam. Henry ka jing yai minot jong pi bat ka jing yai tre jong pi ka ban yelam ye pi sha ka jing job ha ka jim jong pi ka kentin ka ba pra ka ba ongkum ni ubriu uba penkhi ya ulu usdang da ka bara shwa ya ki mau ki baret u Confucius, a man who moves a mountain begins by carrying away a small stones. Ka jing job ka ba krau ka dei ka jing mi lani kadai kata ka outcome jong kata ka jing yai persyang ka barit ke jongpi penlet jemut ha ka jing kiu om ha ka jing long janai pat bej haduk kat no fila ban yai teng teng ha ka jing im ke jongi habang itre ya ka no no ka ni kloi ban yo i lani ni kloi ban pej ni kwa ban pej ya kata ka result lani ya kata ka outcome but habang im yo i ya ka result babah katakan penduk mensim yang kum kanuksa lada fi de ki YouTubers hakapor ba pishna ya ki video hakapor ba phi record ya ki video hakapor ba phi upload ya ki video fio ibo omdan views omdan like omdan comments kata kala ban penduk mensemi pi Henry lada fi yai tre yai minut ishpinshim away po away umau pada hakabak hado fin penlang ya kita ki mau fin yo i kumnu utau lo ba he ba ulalong hakamat jopi kumtaro haba pitre hapo jong haba pi le ya kinu kam ga jenu pi kala bande ke YouTube kala bande kinu kam ngim la banjer ya kam ke betan hasla jong berthai larangi kimi ya kita ki outcome lani ya kita result kan wan kata ka jingdo jingkermen lani ka jingdo mensim haga jim Henry larangi yaile larangi yai beteng suki pasuki ngin yo i kumnu kata ka jingjob kan wan boot na din haka ji munjungi par haka bakaddu in sa longki bru ki bajab omdon ki bala ban khanglan yangi dena marta ka khten kong ubru ubapun ki ya ulum usdang daka bara ishwa ya umau barit ka kenten ka bakhandai ka ba ongkum ne ka ai ka badan shadin jumpi but ka ai ka badan hakmat jumpi kilong ki ai ki barit haba ya nujuar berkata ke aka kabadan hapo jopi kabala thoda urab Waldo Emerson kabor ka jingla bat ka jingslur jompi ka batai ya phi khambon ban ya ka manor bat ya ka lawai jopi shania hakabor kabadan hapo jompi teng teng habangi pech syakani ka juk kabangi menta kibiru kibangi menta ki persyang manwat keleng saudong ya kita ki spa ba syaka perut Henry kim tip ba ka spa ka ba kodor tam ka spa ka ba randor tam leni kita ki mau ki ba kodor tam ki don hapo jong ka jimur ka jimberkhat jongi kibiru kumta ngide ban ti jeliu ban wat jeliu ki kita ki mau kodor ki bedon hapo jong ka jimur ka jimberkhat bat kamen sem bar ka jing im jongi wat chua ya kita ki deuyong leni ya kita ki mau ki ba kodor ki bedan hapo jopi om ya kita ki bedan saudang jopi ka kentien ka bak hadu ka ba ongkum ni to le ya ka ei ka ba phile da ka ei ka ba phidan haka jaka ka ba phi phidan ka bala tho da Theodore Roosevelt kim pareng ka ongkum ni do what you can with what you have where you are sedang haka jaka ka ba phi phidan daka ei ka ba phi phidan watla kata ka jing persyang jong phi kalong kabarin haduk kat no ro kadai ka jing stang jong phi ya ka ei ka ba phalla kata ken kalong ka jing don kam ani ka jing jaw ka ba khrao jong ka jing mo jong phi
Teng haga JM jongi kum kebiru habangi mut ban stang ya kan no kam ni berkat ba ani ngamdon seng ngamdon ya kan ni ngamdon ya ka tai ba kum ta ter kibo shwa ya ka daw hakmat jongi dena mar kata kani ka ktin ka ong le daka aka ka ba phila daka aka ka ba phi don pada haga jaka ka ba phi don menta lara phi kwa ban seng ya ka restoran ka ba he phimdon seng Pimdan bisa ban stang ya kata ka business ka jangpi. Kani ka ketin ka ai men se mengi bangi de ban stang da ka ei ka bangi la. Da ka ei ka bangi don. Ngila ban don tang we u khiu. Ngila ban don tang ka we ka chaula. Ngila ban stang ya kata ka kam jangi. But hakata ka jaga ka ba phi don. Pimdan ka man wat jaga. Plasang tho ka ei ka jumut jong ni ka ketin. Kalong ka kendin ka ba jeliu ba. Le ya ka ei ka ba phila. Da ka ei ka ba phi don. Haka jaga ka ba phi don. Yo i kumnu kata ka jing job kan wan boat nadin jobi kini ki shpot ligi kintin jing start kiba napatang shapatang ki ai men sem ya ki bru pendon kam yaki haka jim jumpi but to island yaki bakin yalam ya ka jing let lenti jumpi namar ka jing im kam de tang haka jing don ka de ka jing im ka badon jing mut kino na pleng jong kini ki shpot ligi kintin kiba ai men sem shishaya to share ya ka jimut jong pi hapo jong ka comment section kanang ba ki weru kilapan yo ya ka juk ka jimen toy lengba jong ka jimut ka jing berkat jong pi to alaikum shiperlok shiyeng kisam ngin ye im ngin ye share ya ka jimut ngin ye plu ya ka jimut jong hapo jong ki comment section ngin second do pi ka wipat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe.